Ki samla ka ri da ka jingtip briew tip Blei bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew. Mar shu ïoh ïa u snem uba thymmai la pynthymmai ruh ïa ka HYC Umsaw Nongkharai Unit, kata ha ka 3 tarik u Kyllalyngkot 2022. Ka HYC lyngba ki nongïalam kiba shakhmat jong ka CEC ki la ïoh ban pynthymmai ïa ki dkhot ka HYC Umsaw Nongkharai Unit ha ka samoi treikam kaba lai. La shim ïa kane ka bynta kaba kongsan ban pynthian smai da u Roy Kupar Synrem, u General Secretary ka HYC Sengkmie, ha ka jingïadon ryngkat lang u samla Marcus Myrthong, ba la bet ruh ïa ki kyntien kyntu kynpham ïa ki dkhot ba thymmai ban long kita ki shipai kiba buh nyngkong eh ïa ka jaitbynriew ha khmat. Shuh shuh la ïoh ruh ka jingkren na u shipai rangbah ka HYC Ri Bhoi District u samla Jason Lennox Nongrum. Ha ka jingai jingkren u la sneng la kyntu ïa ki dkhot ban long kiba sngewrit bad kiba mih shakhmat khamtam ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew, bad ban long kiba lah ban ïatylli la ha kino kino ki kam khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan lait na ka jingïapait ïapra. La ïoh ruh ka jingkren na u B Khongdup, u Vice President ka Nongpoh Circle, ka jingkren na iwei i longkmie kane ka shnong, kaba la ïaroh shikatdei eh ïa ka jingtreikam kane ka unit. Bad i la kyntu ruh ba ki dang ïatrei shitom na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u samla Lazarus Rani, Organizing Secretary ka Ri Bhoi District, la pynkyntang pat da u samla Morningstar Kharbani, Organizing ka Nongpoh Circle. Hadien ka jingpynthian smai ïa ki dkhot ka seng, la ïoh ruh ban sam blanket sha ki 35 tylli ki longïing kane ka shnong. Bad kumjuh ruh da ka jingïadih sha snem thymmai, bad la pynkut pat da ka jingïashondur lang baroh ban sah jingkynmaw. Te nyngkong nyngshar nga ai khublei i Bah Tony Shylla, ba la khot la wer ïa nga ha kane ka sngi ban ïadon bynta lang bad phi ha kane ka sngi. Te khublei shibun Bah na ka bynta ka jingkhot sngewbha jong phi. Te nga ai khublei ruh ïa kine ki samla ki khun ka ri jong ngi ba la wan na ka Nongpoh Circle, ngam pat ithuh mo, la kata ruh nga ai khublei ka lumlang ïa phi. Nga ai khublei ruh ïa kine ki samla rangbah ba la wan na ka central body lehse. Ngam pat ithuh tang ba nga shu ai khublei noh ïa phi ka jingkloi lang jong phi ban ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka sngi, ha kaban ïa pynskhem na ka bynta ki nongkitkam na ka bynta kane ka ki khun samla. Tur shaphrang, tur shaphrang, tur shaphrang. Khublei shibun. Shongknor samla Lazarus Rani ba pynïaid ïa kane ka jingïalang pynthian smai ïa ki samla kiba don ïa ka jingkitkhlieh na bynta ka imlang ka sahlang. Lazarus Rani, Organizing Secretary jong ka HYC Ri Bhoi District. Khublei sa shisien shongknor ïa kane ka jingailad ka kabu ba ngan ïoh ban ïeng ban pashat ïa ka symboh pyrkhat hapdeng jong phi ki nongshong shnong jong ka shnong ba ïeit ïa ka jong ngi ka Umsaw Nongkharai. Ngam lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh ha kaba nyngkong nyngshap eh ïa U Blei U Nongbud Nongthaw ba la ri ba la sumar, ba la pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka kam ka jam jong ngi man la ka sngi. U dei u captain, u dei u nongïalam uba khmat eh ha ka jingim jong ngi ki briew. Long i nongïalam jong ka HYC Nongpoh Circle, i para nongïalam ba don na liang ka diang ka mon, samla Jason ba dang shu dep kren mynta, President ba rangbah jong ka HYC North Khasi Hills District, i samla Roy Kupar Synrem, Secretary ba nongïalam ba rangbah jong ka Seng Kmie, ki para nongïalam na ka Nongpoh Circle bad kyrpang eh ïa phi ki nongshong shnong kiba ïeit jong ka Umsaw Nongkharai Ri Bhoi District. Ngi wan hangne ban pynthymmai kine ki nongkitkam ki jong ka HYC Umsaw Nongkharai Unit, ka term ka dei kaba lai mo, ka term ka dei. To kumba long hi ka rukom ba shuwa ba uno uno u dkhot jong ka jaitbynriew un long u dkhot uba pura jong ka seng Hynñiewtrep Youth Council, katkum ka khyrnit kaba saw jong kane ka riti treikam jong ka seng, ïa kaba ngi la dep ban pdiang kum kita ki kyndon kiban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa ka jingpyntylun ïa ki kam jong ka seng. Ki ong ba uno uno u dkhot ne u nongkitkam jong ka seng u dei ban shim ïa kine ki kyntien smai shuwa ban pynbna ba u ne ka kin long kita ki dkhot kiba pura jong ka seng. Te ha kane ka sngi ngi don ïa kine ki khun samla na kane ka shnong Umsaw Nongkharai kiba la shim ïa ka rai ban pynïasoh ïa lade bad kumjuh ruh ban long ki dkhot kiba pura jong ka HYC Umsaw Nongkharai Unit. Nga sngew ban kyrpad ïa phi ba phin pynbud ïa kine ki kyntien nadien jong nga katba nga dang pule. Ki samla ka ri, da ka jingtip briew tip Blei bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran dien ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Te naduh kane ka sngi nga pynbna ba phi la dei ki dkhot bad ki nongkitkam ba pura jong ka HYC Umsaw Nongkharai Unit. Khublei shibun. Na ka liang ka HYC Umsaw Nongkharai Unit, hadien ki ar term lane ki ar la kiba ngi la ïoh ban shakri lyngba kane ka unit ha ka shnong Umsaw Nongkharai, bad mynta ka dei ha ka sien kaba lai, ha kaba kine ki nongïalam baroh na ka CEC, na ka Ri Bhoi District bad na ka circle ki la wan ban pynskhem ïa ngi ha kane ka por. Te nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa i samla rangbah Bah Roy Gopal Synrem, iba dei i General Secretary jong ka Central Executive na ka seng kmie, nangta samla Jason Lendak Shnongrum, iba dei i President jong ka Ri Bhoi District, Lazarus Rani, iba pynïaid ïa kane ka program ba mynta, ba dei organizing, Mission Tron, Tensing Ban, bad i samla Morning, ba dei ki nongïalam jong ka HYC Nongpoh Circle. Bad ka jingkhublei ka leit ruh kyrpang sha ki longkmie, ki riew rangbah, ki samla jong kane ka shnong Umsaw Nongkharai kiba la wan shakhmat ha kane ka por, ha kaba na ka liang jong ngi kum ka unit ngi la pynkhreh lyngba kine ki jingai sngewbha snem thymmai sha phi